Meghalaya khnang ban pynmih tang kawei ka sur na ka jylla baroh kawei. Bad ka dawa na ka sorkar kmie bad na ka Parliament ba don burom jong ka ri India ban wanrah ïa ka jingpynbeit thymmai ki ban pynskhem shuh shuh ïa ka jinglong tynrai ki jaitbynriew shim jait kmie na ka jylla ba ïeit jong ngi, ka jylla Meghalaya. Ban bud dien ïa kane ka kam bah kam san, ki seng trei mon sngewbha kiba ïadon lang ha kawei ka shatri kaba la jer kyrteng ïalade da ka Meghalaya Indigenous Tribal Constitutional Right Movement ne ka MITCROM, bad ki kynhun kiba ïadon ha kane ka shatri ki long 18 tylli, ka SNSPH, ka NESO, ka KSU, ka Federation of Khasi and Jaintia People, HNYF, Lympung ki Seng Kynthei, KUADA, Jaintia Students Union, SOMALA, bad i Bah Erwin Sutnga, iba long u advisor jong ka, ka Synjuk ki Rangbah Kur, ka Garo Students Union, ka AYWO na Garo Hills, ADE Apex Body Garo Hills, ka Garo CSOs, bad ka Federation of Garo Unit, bad ka ANBCA, ANBCB. Ïa ka MITCROM la thaw ha u bnai Lber jong ka snem 2017, bad ka la shong ka jingïalang la bun bun sien bad ki kynhun. Ngi la ïaleit ïakynduh ruh ïa ki myntri ka kam poh ïing ka sorkar kmie. Naduh u myntri barim u Shri Rajnath Singh bad u myntri ba mynta u Shri Amit Shah, lem bad kiwei ki heh sorkar ka tnat kam poh ïing ha New Delhi, ka sorkar kmie, bad ban buh ha khmat jong ki ïa ka jingangnud jong ngi ha kaba ïadei bad ka amendment jong ka Sixth Schedule. Kaba sah mynta ka long, sa tang ba ngin ïohi ba ka sorkar India kan ïaid shakhmat ha ka rukom kaba ngi angnud. Ngi khmih lynti ba kane ka sngi ka 18 tarik u January 2025 kan long ka sngi kaba yn sah kynmaw ha ki pateng ban wan ki ban sa pyrto ynda haba la ïoh kheit ïa u soh jong kane ka jingïalang bah jong ngi kaba long mynta ka sngi.